Shubor nakaslem jong unongsan hima. Ka GAC kilai polling station ke bakentup ya ka misei langdong dai bat maus mai ki bakentup ya ki arpui tali kishnong mendak sngi ka khatnyo tarik no pra arja arpsau kelayo ban shong isi kerki ha ka dorbar hall misei polling station ha ka bakala ai khuble shikit ya pari uba PNCM uba de deputy CM badu chairman ke selection committee ba ulara shishai ke jingdawa ban pen phai byang ya ki arpui tali kishnong bagentup lai tali ki polling station na Ramrai Jerngam constituency Shamau Road constituency ka JAC ka bu hakmat di ki lai phongot ki MLA ka HADC ki bade ki paradok parasnam ban kershan lem ya ka jingdawa ki patba jong ki arpui tali kishnong ban pen phai byang na Ramrai Jerngam constituency Shamau Road constituency ha ka dorbar telang ka HADC ka ban sa syong ha ka khat khanai tarik no pra arajar arpusau ka kerwo kubor na kinong yalam ke JAC kilo ongru baka khat khanai tarik no pra arjar pusau ha ka baka ke HADC kan syong dorbar kinong yalam ke JAC kilai polling station kinwan up ha kherdap ka HADC ya ka rai bat kermen ba anyo I uso ubathyang kumba kila kwa bat thrang ban ne badon bet Motion Road constituency bakan sup ha ka yat ka yeng bat ki kam ki jam so nakaleng jongi mentakasngi ngila penlong kerki ya ke isi meeting jong ka JAC ki lightly ki polling station bat ngila ya keren hakaba ngila ya perkat bah bat ai jengmut hakaba dei bat kakat khandai terik ningkong ning shop e ngisngau ban ai khublei sikit ya par ya u ba PNCM ba dei u deputy CM bat hakaju ko poru ubat kum u chairman jongka selection committee ba ulawan ra asisha hake isi meeting jongka KCDC kaba kila long hakini kisngi te nang ta kejingla kejongpi bat kumju ru ya kejing sngap kejongpi ngi sngangu ya pi kum nong yalam nang ta kumju ru ya u ba penyat sing sim kum CM uba la pedeng hakabedei bat kene kejing kerpat kejongi te ningkong ning sam ngi ai kublai ya pi sikit ya par nang ta kabaar nang ta pade nakaleng jongi mentakasngi ngilai perkat bat ya puson ba ngimbu kajing kerpat hakmat jong pi baro ki lai pungut ki MDC jong ka KHDC bas ngobha ban simkhya bat ban yarap lem bat sngap ya kene kajing kerpat juga jongi nakamta ban pas bat ban review beng lane ban ai ngi lane ban pan phai beng ngi na ka Ramrai constituency Shaka Motion Road constituency yakini lightly polling station haka khat khandai tarik kaban long ka meeting ne ka jing yamir jingmut jong ka KCDC nagleng jongi ngila kerpat kerpon ya baro ki MDC basngo ba ban kershan lem bat yarap lem yangi ya kene ke jing kerpat kerpon ka jongi namar ba kuman phaidin khndiat ngila penlong ya lightly ki public meeting bat ngila kerpat epi ba sngobha ban yarap lem nakum ta jungi hadin nang ta ngila airu ke jingtho sha uba penyat sing sim kum CM kum juru sha uba PNCM kum u chairman jok selection committee hadin nang ta pade ngila lait ru ban yeng bat ban tit ya ka KCDC ban snap ya ka sur jingkerpat jungi de hadin nang ta pade I ba PNCM ibede chairman jok selection committee bat ha ka jingdon kat jong ba tetus khan badai u opposition party lane badai u nong atai ya ka KCDC badai u nong yalam jong kaleng persya u don kat hak to kesngi bat ndang yalai ya mir jingmut hak to kesngi nakaleng jong pi pilakular ba anwan ra hakisi bat kumba pilakular hi pilawan ra sisya bangi kermen ba hakakat khandai tarik nakaleng jong ba tetus khan kumba ula kular hakmat jungi hak tokasngi bas ngapa ban kershan lem yangi ban pensuk yangi nakane kejing kejing jenjar hakayat kayeng kumjuro na kejing jingngai jong ka constituency te kumjuro ngi kerpat khamtam ya uba jigur kumu lokal MDC uba bajop kumu lokal MDC nangta ya arngut ki MLA ubadai barit metho bat kumjuru u sar RG
ubadai lokal MLA jong kane ka dong ka thang ka jongi ngi kermen ba nakaleng jongi ki pai ba ngi thmilenti ba nakaleng jong phiru phinia don tilem nakamta ban penwan lem penwan biang yangi na ramrai jangam Siam Ocean Road constituency te sachisin nakaleng jongi ngila ya rai bat shimru dakawai ke jingmut bahak do kasngi ngin up ia kata ka kubor ka babha hakmat jong ka KGTC hak khnai tari ban ngi kermen ba kuni uso jong ka jing up jongi hak to kasngi ngin wanra ban ngin penbena ba lengba jong pi ki lai pungut ki MDC jong ka ki badai ki pardo persnam jongi phin ai yangi ia kata ka sok ka bathiang hakaba umdei batang mangi kinong ilam ngi kwa hendrai jong baro lightly ki polling station ngi kerpat ya ka burom basbun ke jong pi bas ngau pha ban sngap ya kane ka sur jongi kumba ong manore ba ka sur jong pajba ka dei ka sur jong blei tingi kermen ba baro lai pungut phin krishan ban penphai biang ngi na ramrai jerngam Siak Motion Road constituency ha ka election ka ban wan jong ka MDC bat kumju ro nang ne syakmat